Khublei shibun phi baroh. Ki list of candidate for admission into MBBS, BDS, BHMS, BOMS, BSLP, BUMS and BSc Nursing course against state quota seat for academic session 2023-24 for Khasi Jaintia category. Te kine ki dei tang ki eligible candidate. Te kan don shuwa ka screening namta kine kaban long ha ka 14 tarik jong u bnai August. Ki dei ki eligible candidate jong ka Khasi Jaintia category, te baroh namta kine ki course baroh. Te ki candidate baroh ki don 150 ngut ei ei. Te kynmaw ba kane kin peit namta kane kin peit na ka NEET UG score 2023 score. Kynmaw ba merit list lyngba ka NEET UG score kin select, kin ïoh shuwa ïa ka kiba select ïa ka MBBS, kin ïoh beit kiba heh ïa kane ka NEET UG score. Mut kine man khmat kin ïoh ha ka MBBS, then the rest will be on BDS or BHMS or BAMS or BSLP, ka shong ka jing choose ka jong ki. Te kine ki PCB percentage, PCBE percentage ka long tang na ka mark sheet ka jong ki, kin ym peit ïa kine, hynrei kin select lyngba ka NEET UG score. Te ka screening center kan dei ha Shillong hi, Shillong Civil Hospital on 14 August. Te ki kyrteng jong ki candidate baroh ki don 150 ngut bad kita ki long Sinan Deshon Tariang, i ïoh ïa ka NEET UG ka long 600 ka score, highest score bha. Nathan Marshall, Kenneth Miracle Nongtraw, Aidamon Khongsngi, Dalang Kiso Myrthong, Ainam Da Phisha P Byrsat, Hamilate Bor Kharkongor, Evelyn Dora Pakma, Eva Hakani Shylla, E Verai Shylla, Meban I Kupar Barim, Mantresa Lyngdoh, Conchita Nongrum, Dimar Kithmu Gayang, Rimayami Lyngdoh, Sukani Suchiang, Rikupar Barbaniang, Wankmen Kharor, Feni Sabet, Andrena Ferris, Agatha Daisy, Bashemphang Khongjirem, Demon Shanlang, Terence Mervin, Bumon Dkhar, Iba Janai D Wanrap, Mechandaroi Suyam, Arwotki Dawan, Sandakani, Lisa Adorable One, Dakmenlang Pretty, Senti Mary, Larina, Saje, Yajbha, Angelica, Wilmon, R Kentilin, Pintanampa, Daffodil, Esha, Nida Chemlut, Jonathan, Daroilin, Ricky Star, Rejoice Sikhriam, Cherisfield, Dahun Bamon, Trusterwell, Wanda Shisha, Givin Kerswer. Ngan ym ong ïa kine ki percentage bad ka score, phi lah ban peit hi hangne ïa ka NEET UG score. Givin Ker, Ferdi Raplang, Laya Langlin, Iba Ai Jingsuk, Bala Rihun, Anno Christy Shylla, John Kerry Dhar, Finalist Sanglin, Dela Hunlang, Balen C, Fiona Lamare, Bawan Pynshngain, Efi Indariti, Ban Yatiplang, Butphang, Deisafi, Redo Valance, Dethiat Yam Pleng, Ashley, Angeline, Ilasara, Biang Riti, Eva Donbok, Wailat, Ben Jelos, Fredison Shylla, Safida, Aroma, Carmelos, Deiti Nella, Ezekiel, Tanya, Yohdiang, Haka Cheney, Arki Star, Ba Pynkmen Shisha Wanyang, Hamika, Precious Paul, Livingstone, Bawan Pher, Christilian Myrthong, Iba Kordor, Riba Kordor, Lakhon, Larry Brown Khonglah, Nathaniel Dondor, Inda Rikynti, Banshan Borlang, Camila Hassel, Balasuk, Phiba Jaijai, Shalmin Pynshai, Sumi Daka, Maria Benta, Benevolenti Process, Manti Juhipor, Hansa Lyngdoh, Agnes, Karisa Swer, Rijun Singh Pathaw, Juhipaya, Damonlang, Emika, Bintipmang, Iba Janai, Fiona, Hurudalut, Wadakani, Ibanella, Brian Walang, Dame Pynshngain, Nazarulan, Balawandor, Lililti, Alaric Osmond Pdang, Christian Raplang, Julian Kermi O Lyngdoh, Ibalajit, Yaphilarisa, Yairi Dahun, Genevieve, Edgar, Aljinia, Duki, Phila, Aihun, Monkini, Mebala Kyntiew, Heisaki, Daphi Sahnam, Banda Kershisha, Saranika, Lorinda, Shaprang Law, Mak Riagan Marngar, Baphi Kordor, Larihun Simblai, Steven Ailang Lyngdoh. Te kine ki dei candidate kiba long eligible, ki don 150 ngut. Te hangne la dep ai ka score, NEET UG score merit wise, na ba heh sha ba rit. Te ki score PCB bad PCBE la ai lut hangne katkum ka score. Te kin select beit katkum ka NEET UG score. Te ka screening date namta kine kan long, ka screening date katkum kane ka notice kan dei ba in continuation float on newspaper 27/2 kate. For the academic session 23-24 on 14 August, kan dei 14 tarik jong u bnai August, Monday, from 10 AM onwards at Civil Hospital Shillong and Tura Civil Hospital, West Garo Hills, Tura. Kiba na Shillong kan dei hapoh Civil Hospital Shillong, kiba na Tura kan dei hapoh Civil Hospital Tura. The candidate are to bring all the original relevant documents on the above mentioned date. The selection or nomination of candidate for MBBS, BDS, BHM, BMS, BUMS, BSLP, BSc nursing course for academic session 2024 is subject to availability of seat to the finalist published separately. Kin sa pynmih pat de separately ki ban ïoh select namta ka MBBS la ka jong, BDS la ka jong, BHMS la ka jong, BMS la ka jong, separately list wise beit namta kine. Te tang kine hi, khublei shibun.